Kum shi bynta ban kner ïa ki kti jingïarap sha ki longïing ba duna eh ha ka ïoh ka kot bad kiba shem jynjar, ka Khasi Jaintia Food and Vegetable Suppliers Association, KJFVSA, ha ryngkat ka jingkyrshan lang ka Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, kumjuh ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, ha ka 17 tarik u Nohprah 2024, ka la aiti ïa ka ïing kaba la pynshna na ka bynta ka Kong Lakhmi Pohshwet, na ka shnong Pyrdiwah kaba don ha khappud bad ka ri Bangladesh. Ka rai pynshna ïing ïa kane ka riewkynthei ha ki bnai bad taïew ba la dep, ka la wan lyngba ka jingmynjur ka Executive Committee jong ka shnong Pyrdiwah, lyngba ka jingtyrwa kitei ki lai kynhun, ha ka jingïalam ka KJFVSA, kaba dei ka synjuk ki nongkhaïi mar rep ba paw khmat ha Ri Lum Khasi Jaintia. Kane ka longkmie ka dei kaba ym lah ban ïaid ki kjat, ym tang ba ka sah riewkynthei hynrei ka khun bad i khun ksiew jong ka. Hashwa ban aiti sha ka ïa kane ka ïing, la hap ban shu rah ïa ka ha ka shuki da ki samla shnong. Ha ka jingïalang aiti ïa ka ïing, la ïadon lang da u Bah Dundee C Khongsit, u President ka FKJGP Central Executive Committee, u Bah Sadon K Blah, President HNYF Central Executive Committee, u Bah Bristar Mawthoh, President ka Association, bad u Bah Henry Dkhar, Working President ka Association. Nangta ki nongkitkam na kitei ki lai kynhun, u Bah Francis Lamin, Rangbah Shnong Pyrdiwah, uba la pynïaid ïa ka jingïalang, u Bah Devin Pyngrope, ka longkmie Glorita Nongrum na Mawlai bad ka ïing jong ka kiba la ai lang ka jingkyrshan ha kane ka kam synñiang jingïarap, ki nongshong shnong lem kiwei pat. Ïa kane ka ïing kaba la pynbit pynbiang naduh ka bording elektrik, ki tiar ki tar, ki jaka leit bar, ka rong ka rup, ka jingtan um, ki jingthiah bad ki hynñiew kamra, la lam khmat da u Bah Henry Dkhar ban pyndep ïa ka, kaba la pher bak la bak na kaba long mynshuwa. Ka dei kaba U Blei hi u la ibit ïa phi ban ïoh ïa kane ka ïing lyngba ki jingkner kti lang jong ngi baroh lang. Naduh ka dorbar shnong nga ai khublei kyrpang namar ba la shim khia shisha ka komiti shnong kaba la shim khia shisha ban pyntylun lang ïa kane ka kam shakhmat. La ïarap da ka bor met bad kumta ter ter. Nga shu ai burom kaba khraw ïa ka dorbar shnong Pyrdiwah. Bad ka long kawei ka ïing kaba na pdeng ka ïing kaba la dep pynshna ka sien shakhmat lai saw tylli. Kane ka ïing kaba kham heh duh bad kaba kham ïoh, kaba don bok tam na mi. Lehse ym lah ban ïaid kjat ruh, hynrei ïoh kat kane ka ïing kaba heh. Kumne ka jingai ka jong ngi, ka jingai ka jong U Blei lyngba ka jingsnoh kti lang ka jong ngi baroh khoit. Lehse pynbuh bad ka jingduwai ïa ngi ba ngin lah ban pyntylun ïa ka kam shakhmat ha baroh ki liang. Ba ka jingjied ïa kata ka ban pynshna kane ka longïing na ka liang jong ngi ki lai seng, ngi la buh beit ha ka jingshaniah jong ka dorbar shnong ba kan jied ïa kita ki longïing kiba donkam shisha ïa kane ka jingïarap. Kane kan dei tang kaba sien kaba nyngkong, hynrei ngi na ka liang jong ka seng na ka por sha ka por ngi ju ïaleh kat i bor ba ngi lah ban ïataner lem na bynta ban kyntiew lem ïa ki longïing jong ki paradoh parasnam ka jong ngi kumba leh ha kane ka shnong ka jong phi mynta. Bad nangne shakhmat ruh ka dang don kata ka jingsngewbha ba ngin nang leh pat sa kiwei ki bynta jong kane ka Ri Lum Ri War ka jong ngi, ïa kaba ngi na ka liang ka seng, na ka liang ki lai seng ngi angnud ba ngin wan, ba ngin taner lem ïa ka kti kamon, ka kti kadiang na bynta ban kyntiew ïa ki longïing jong kine paradoh parasnam ka jong ngi. Kane ka sakhi ïa kawei ka bynta ba lada ma ngi kum ka jaitbynriew Khasi ngi lah ban ïatylli, ym dei ka mut shibun ki jingphylla ngi lah ban leh. Namar ka dei ka jingtylli jong ngi ki lai tylli ki seng kiba ngi la lah ban leh kine ki jingphylla bad nga trai i Bah Henry ruh i tip bha ïa kata ba kane kam dei ka jingkut, kane ka dei tang ka jingsdang. Bad da ka jingïatylli ngin lah ban dang tei shibun ki bynta kiba dei ha ka liang ban ïarap ïa ki paradoh parasnam ne ban tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi. Bad ka jingïeng jong kane ka ïing mynta hi ka pynsakhi ba ka jingïatylli ka long ka bor. Te nga buh ka jingkyrpad ïa u Henry kum uwei u president jong ka Fresh Vegetable Association bad i Bah Dundee uba dei president jong ka FKJGP ba nangne shakhmat ngin nang pynjur ka jingïatylli khnang ba ngin lah ban pynshai, ban pynphyrnai ïa ka lawei, ban pynphyrnai ïa ka ri bad jaitbynriew ha kylleng, ym tang hangne hapoh Pyrdiwah hynrei ha kylleng sawdong ka ri jong Hynñiewtrep. Namar kum ka jaitbynriew ngi, ngi donkam ïa ka jingïatylli, ki jingkynthoh ha ki bun ba ong ba ki seng bhalang kim ïatylli, ki jingkynthoh ki bun ba ki ong ki seng bhalang ki dei kita ki seng bamlang. Hynrei ngi kiba la ïaid lynti, Bah Dundee ruh u rangbah, samla rangbah ba la ïaid lynti la ki bun phew snem. Nga ruh la dei ba la ïaid lynti la ki bun phew snem. Bad Bah Henry ruh ba la ïaid lynti la ki bun phew snem. Ngi sngewthuh ïa ka kamram, ngi sngewthuh ïa ka ram kaba ngi kit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kawei kong kin shu buh tang ka jingduwai na bynta ki para marjan marpa, na bynta ki nongpynïaid ïa ka shnong ka thaw, na bynta ki seng bhalang bapher bapher kiba don bynta ban wan ai ïa kane ka ïing ba phin shong suk kong. Duwai ïa ki, ai ba U Blei un nang tin lynti ïa ki ba kin trei ha ki kam babha, ym tang ha phi bad ha kiwei ruh kong kiba donkam ïa ka jingïarap na kine. Te ha kane ka por nga ai khublei kyrpang ruh ïa kine ki marjan ki marpa, nga ngeit ba kine ruh ki la noh synñiang lang kong ïa phi ryngkat bad ka jingïalam jong ngi rangbah shnong, ba lada kim ïoh da ka pisa, hynrei da ka bor da ka sor ki la ïarap lang kong ïa phi. Pdiang ïa ki, duwai ïa ki ba kin ïa koit ïa khiah, kin ïa bit ïa biang bad kumjuh ïa phi kong, ngin buh ka jingduwai kyrpang ba phin shait phin khlaiñ noh kong, phin ïeng noh da ka bor jong U Blei, phin ïaid phin ïeng, phin ïoh ban trei ban ktah. Te ïa kine ki lai tylli ki seng bhalang bad kumjuh ïa kiwei kiwei ngam da lah ban jer bteng lut, hynrei ma phi lai tylli ki riew rangbah, ki president secretary jong kine ki lai tylli ki seng, nga kwah ban ong ïa phi tang kawei, phai sha U Blei, im ka jingduwai. Ynda phi im ïa ka jingduwai, ka jingïeit bad ka jingïatylli, ka jingsngewthuh jingmut kan wan beit hapdeng jong phi baroh lai tylli ki seng. Ym ba iwei in ong ba nga kwah ka burom, iwei in kwah ka burom na khmat, hynrei em. Kane ka jingthmu babha ka jong phi katne, naduh nangtei shaduh shane, kumno phi lah ban wan ban ïatrei. Bah Henry, sa miet shane, nga ai khublei. Nangta ki bym lah ban sa miet ngam ong ba phim trei, hynrei phi don la ka jong ka jong ka kam shatei. Phi nang trei shatei, phi nang phah ïa Bah Henry shane ban pyndep ïa ka kam, dei Bah Henry. Te ngin nang ïa ïatrei shuh shuh. Kum ma ngi, nga sngew ban ong ba ngan rah ruh ka khubor shaphang sha kiba ngi ïa, kum ma ngi kiba ngan ïathuh ïa phi, ngi ïa shong dukan. Te katba lah la ka kti, la ka kti ka diang ka mon, nga shim ka lad ka kabu ïa ki nongshong shnong hangne, ïa ki riew rangbah, bad ïa kiba trei ïa kano kano ka kam, la ki don ha ka kam sorkar, la ki don ha ka kam business, ka kam khaïi pateng. Ai ka kti ka diang ka mon jong phi. Ai katba phi lah synei. Ka jingai jong phi ka long ka jingkyrkhu bad ka burom sha U Blei. Ngam lah ban trei marwei. Nga don hooid, nga don 100, hynrei ngam tei ïa kane ka ïing, ngan ym lah. Hynrei ka jingsynñiang jong nga barit tam. Nga tip bad nga ïohi ba kine ki lai tylli ki seng, kumno ki ïatyllun, bad kumno ba ki ïaid, kumno ba ki lah ban pyndep ïa kane ka ïing, dei lyngba ka jingïatrei shitom. Ym ba trei tang Bah Henry, ym ba trei tang Bah Blah, Bah Bris, baroh khoit dei ka jingïatrei shitom lang, bad diang bad mon, ma phi ki nongshong shnong bym don pisa phi la wan da ka bor, kata ka dei ka jingnoh synñiang jong phi, U Blei un kyrkhu lang ïa phi baroh. Ai khublei ruh ïa i Bah Sibor, i ba dei Assistant Secretary jong ka shnong, naduh por ba la sdang wan nyngkong hi bad haduh ba la dep ïeng i dorkar ïa nga bad ïa kaei ka jingduna ha ba ngi ïatrei khamtam ïa u shyiap i la pynbiang beit. Da ba ong lashai, lashai, la ong mynmiet, mynmiet, mynstep, mynstep. Bad nga ai khublei ruh ïa phi nongshong shnong. Map ïa ngi ki nongtrei mo, namar ba ha ka jingshisha ngi la pynkut ha ïa phi. Teng teng ngi trei 12 baje baroh, long i sngewsih sngewsih ka la da ba ngim mo seh namar ngi kwah pyndep ïa hapoh Christmas. Lai ki ïing, lai ki poi ri ba thong. Tang ba khublei shibun na ka liang shnong Pynriwah, nga ïoh ka jingïeit sha ki kam shnong, khamtam sha ki nongshong shnong, khublei shibun. Bad nga kwah hi ban ong ba lada kano kano ka kam ngin sei shimet kam dei kaba suk. Lada ngi ïatrei lang ka dei kaba suk ha. Namar nga ju pynsngewthuh ruh ïa ki member ki association jong ngi ba lada ngi ïa noh synñiang, lada nga sei nga 10 hajar nga la ktah. Lada nga sei 100 nga ktah. Lada nga sei 100, lada ngi sei bad man ka sngi, ka kylla sha lak, ka kylla sha 10 lak. Ka mut ka ïoh long bad ïoh long i baduk. Te kata hi khublei shibun ïa phi sha baroh khoit kiba la ïa mynta lang bad ka association hi, khamtam i Bah Bris president, wat la i long president ruh hynrei ha ka jingshisha i long i ba kohnguh, i ba ngin sling, kaba ngi pynïaid ngi, i hun ba i mynta. Khublei shibun Bah Bris, khublei shibun Kong Dorita Nongrum, i ba dei i ba nyngkong ruh i ba wan ban pynshad ïa ngi ki lai seng. Ba phi ai mynsiem ruh, dei na ka daw namar ba teng teng hooid kumba ong phi don ki ba kynthoh. To ki ba kynthoh ai ki ba kynthoh, ngi ba dei ban ïaid shakhmat, ngi nang ïaid shakhmat. Ba thong hi jong ka association hi bad ngi ki lai seng ba ngi nang ïa bteng beit shakhmat. Lada ka long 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 ngi nang ïaid shakhmat, ngi nang ïa buh beit ka thok ba kham heh, ba ngi nang ïoh ai shuh shuh ba buh ïa ka ïing, ym tang ïa ka ïing wat teng teng. ïa ki ba donkam khamtam ïa ka skul, ïa ka koit ka khiah, ki donkam ïa kata ki mih shikhmat. Kawei nga kwah ong ïa phi wat buh ba phi ïoh ïa na ka liang ka seng bhalang, na ka liang ka seng, na ka liang ka shnong. Ym dei la kata. Kata ka pynshong ong ngi ki briew, ngi khamtam ba la long Khristan, U Blei u ai. Ka dei tang ba kloi bad ka suki, ka dei ba jied U Blei. Na ka liang ka Kong Lakhmi Pohshwet ka la pynpaw ka jingkhublei ïa ki lai kynhun kumjuh ka bor shnong kiba la shim ïa ka rai bad ibit ïa ka ban ïoh ïa katei ka ïing. Aiti noh kane ka ïing sha i Pohshwet. Bad ngi na ka liang jong ngi ki lai seng ngi kyrmen bad ngi kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin nang bit nang biang bad phin nang kiew irat nang im shong prah shong shang bad U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun, to ngin ïa plie noh ïa phi. Kong Pohshwet, nga ngeit skhem ba U Blei na shakhmat un nang ryngkat bad ïa ka sem na phi kawei, un kyrkhu kyrdoh. Nga ainguh ïa U Blei ba la kyrkhu ba la kyrdoh ïa ngi. Ba ngi ïoh sa kane ka ïing mynta mynta. Ban ngi dap ïa ka shnong ban ngi saw. Ngi ai khublei ïa i rangbah shnong, secretary shnong bad ki member shnong. Nga la kmen shisha ba ki la jied ïa nga ban ïoh ïa kane ka ïing. Ïa U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki bad ki nang ïoh ka koit ka khiah bad ki nang lah shuh shuh ban jied ïa kiwei kiwei ruh. Tang ai khublei ïa kine ki seng, ki seng bhalang kiba la shna ïa kane ka ïing ïa ngi ban ïoh ban shong ban sah. Te ngim lah ban siew kylliang ka jingleh bha jong ki, tang U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ki bad ki nang roi nang par shakhmat. Haba thied, peit bha ki ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.